Yeroi try. So kemen hagan ega por gementa bangindon hagan cindon rengkat ke jong uken. Amen. But hagan ega sing ega kwa ban kren. Kata kade nega kitab Amos kalanong kebalai ke dekat kebalai. But kene ega dekat balada fida julek hagi jingken tiu kurim. Kene ega dekat ba man way upasta ne unong panitha uju panan kam ye ni dekat. But kaba ong kum ne. Hato arngot kinyat lang lemda kia day jingmat kani ke kentien hatu fina kan ma kubor step barabor fin labbe hatu kani ke kentien ka ba don bor ha mo kam day tanga kentien kumta hare hang ni utrai kwa krembat kani ke day babun sin hoi jupen don kam ya kani ha ka jing kentiu kurim hare teng teng ishim sting no pat ye ni ke dekhot ba ke jingmut jang ni ke dekhot namar ha kani ke benta klem kren sepa ka jing kentiu kurim hare hang ni lambau nong itu lupa Amos lakren sepang ublay barki Israel. Barkiri ke poru belasan syar do Jeroboam ubaar umdai benengkong Jeroboam ubaar usen syar hapo Israel. Barke Israel ada pihak ya ka haki artiliki hima Juda bat Israel. But Amos umdai unong Israel udai Juda jing sisa nak jaj bawan udai jaj Juda. Hari ublay uyalam ya ba unlay cepo Israel bat bandia tu lupa. But udah unang itu lupa, but pentip segi kon Israel. But hagan ega por ke mentang ala banong ye fiki Israel kila kiu bah. But ke Juda kadon haka jing Hiran, haka jing sensyar khadar hanre ki Israel kadon haka jing kiu. But ke Bible ke batai al hi pule baik je ke kitab Amos hi barok away. Bo blay ubo ye ki kon Israel. Hapadeng ki jat benreu barok. Hanre ukmi lenti pat na ki kon Israel bakin long ki bakot. Ki Israel ha saudong sakut jongki fina pulih hang ne fin lab ki Egypt berkiwe ki ri ki long saudong bat kata handre ublay ukmi lenti ba ong ya ki kon Israel ba pin long ki bakot bat om tang kata fina pulih kitab Amos kade baka kitab ro ka ba ublay udah maham bat udah smai ka ketien ke jong trai ka kren ya kata na kitab Amos nong ka ben riu de khot ka ba pra ka ba ong utrai ubah ublay ula smai halade. Makanya ke kentien fin lap beruk ba man ba ublay wete ya ka jing ya kular nganum ong kentien smai ne ka jing kular bat Abraham ba ong kular daladehi. But kene ke kentien ba ublay ru ukran bagi kon Israel bat udah smai bat handre hang ne ba udah smai bat udah ong kum ne ong utrai ublay ki pat nga isi ya ki jing le krau Jacob bat nga shon ya ka yeng ba jong na mar kata ngan IT no ya kene kenong ba bat baro kat ki badon haka ne hak kitab Amos kanong ya fikidon khandai teliki lenong bat hakini ki khandai teliki lenong pin dapet nganong ya pi pin syam haman ki lenong iwe pi we kadon ke jing per bat kadon gawe pe lenong handai ke kran bet tangai gawe ba ya ki kon Israel lamar bale kini ki kon Israel am kila ya hakata ka benta jong ke jing sarong hadin ba kila ya piano Naki Juda pida pet ya ke history ke batai bagi Israel kile ruspa adu kata-kata bakila penyeng ya ki kenro ki jongki kile sarong ha kita ki kenro ki jongki bakin kalong ke jinga da ya ki om tang kata kile ruspa ha kata ke yok ke kot ke jongki baru belai uang ya ki baru ai ya ke jing maham ya ki ba pet yok ni ke spa ya ke ba pi shanya ke yalam ya pi syaka jingjot. Nomor kila syania palat hakata ke spa ke jongki. Bat hamar ba kila syania palat hakata ke spa ke jongki. Ublay udah keren yang ni ke benta. Bat udah ong yaki pet yo ba pi pila syania palat hakata ke spa ke jongki. Kalau ongkum juru yang ni hakata ni ke por ke benta. Nomor bonsin mengiru ngilong kum ju. Nomor ngi syania hakita ki AKA kespa jongan ega perthai bagi syania haki AKA bagi ega perthai ke terwa bagi ega perthai ke ai balada pi pulih hang ega kitab Amos ki kon Israel nganong efi kisdang ya kaban kelano no blay but haba kisdang ban kelano no blay ublay umaham yaki hoi ke jing pia jongan ega hima kade ka jing alam ke jong blay ha ka por jong Rehoboam bat Jeroboam. But ubawan une na mau tahu Jeroboam menengkong ulong uba sarong but une uba ar mentaro ubawan ken ulong sarong hagata ken
ulang sarong hakata ke ke ba udon. Dei namar kata pina puli yang ni ke bentang anong ya pi ba utrai udah keren. Hakal nong ke basan hi kitab Amos ke dekat ke ba kat pra uang gumne. Kordit ya pi ki ba kwa ya ke sengi utrai namar belai pi kwa ya ke sengi utrai. Kalong ke jingdum te om ke jing shai. Ki keren bangi kwa ya ke sengi ke jong utrai henry u Amos une uang. Kordit ya pi namar pi kwa. Barak ada kot ke bakat sa u Amos uang kumne ke jui ke lenong ke basan uang. Tuat ye ke babha te om ye ke basnil ba pinyo em. Te kunta utrai ublai ki pat unlong lembat pi kumba pi ong. Fi kini ki kun Israel menta kim wat chu ye ke babha de. Kim wat chu ye ke babha ki wat ye ki a jong ke perthai bat nganong fi ngidon hakum ke ni ke por menta. Ngila ban shay alam. Dei namar kata hak lenong ke balai kong hatu arngot kin yat lang lemda. Kia day jingmat. But hang ne ublay u keren. O ngang ada ublay. Pi de ki kon. Hato ngang ala banyaj bat pi. Ne pi la banyaj bat nga. Lada ngim ya day jingmat. Hakani ke janmet ngaw don ni ke jingkali. Hato ngia ya nyam na bat ublay. Hato ngia long ke ju jingmut na am bat ublay. Ngi yon am ya ke jingmut ke jong ublay. But hatong iyan lem. Lala pipet bat nga kindat nga chukwa ban patay kindat nga kitab Genesis. Haba pipet ha Genesis. Hagal nong ka manengkong ter pin puli yang tu kendai sen bo blay ong ublay ula ong tulong. Kendai sen ublay ukren. But nakita ki kendai sen ka Bible ka ong ba san sen kalalong kumta. But kata ka san sen haba kalalong kumta but ublay uong ya ka eke ka bo lalong uong kabha. Henry habau tau pat yau brio pindapet hagal nong ke benengkong bat habakut jong kata lenong kecuali ke dekat ban kut ke dekat ke ba ar sya bakan kut ketika dekat hagal nong ke ba nengkong ublay uong kala bae habau shna pat yau brio ula alo dia ki baro Henry habakut habau la tau pat yau brio uong kala bae namar belai ublay uong kala bae uong menta ngala banyaj bat ubrio ula banyaj bat ngah. Henry baro ar, baro brio ne ublay lada, ngakwa ban ofi ki kwa ban ya lang, ublay uong. Ada pi kwa ban ya lang bat nga, pihak ban wan hakaju ke jingmut bat nga. Kai ke banganga mut, pihak ban perkat ya kata. Kai ke don hakajing perkat ke jong pi. Pi perkat, kai ke bau try ukret, kai ke bau try uong. Ne pi perkat ya kai. Lada pi pulih na gospel Yohanes nong ke benengkong kot ke benengkong hadu ke basan. Ke Bible ko ha benengkong adon ke ktien ba ktien don blay ba ktien along blay. Pat pin lap ben sepang kata ke ktien hang ta. Fili ublay ukren ya ke ktien. Bat ukot yang i lang ba ke ktien banging ini ha lam badu. Bat hang de lam ba Amos ublay ukren ya ki kon Israel. Wang ngak kwa ban ya bat pi. Wang hatong ala ban ya namar kini ki kon Israel ki perkat ba ublay u ya lam bat ki. Hare wang hatong ila ban ya mo. Ladang imelong kejuk ke jingmot. Tadi nama kata kini ke dekat teng ngi penon kam de tang ha ke jingken tiu kuremat ngi dono ya ke jingmot jong kani ke dekat. Kini ke dekat kam keren tak sebab ke jingken tiu kurem. Kani ke keren kam tame nak benta ke jing de jonga bat jong pi bat ublay. Amen. Bat ka jingkeli kami atau ublay ya lem nem bat ngi. Bat ka miro sa kawai pa ke jingkeli nga ne ma pi ya lem nem bat ublay. Namar haki ni kisri babon ki syakri ya ublay nganong ya pi hare hatu ngiyat lam ne amad ublay namar ngigi don bat haga presence ke jong ublay kadai tangla dang don hagi ying mane ne haga por jong jing syakri hare habang ngimi no nakta ke jaka hatu ublay uyat lam ne ambat ngi hayo hahat hatu ublay uyat lam ne ambat ngi ne ngi yat lam ne ambat ublay haki jaka school ne haki jaka pule ki dangle ki jongi ne haki jaka trei ki jongi haki jaka bangi khai haki jaka ke bangi ngi rap haki no ki jaka ki yo ki hat hato ublay ya lem nem bat ngi ya lem nem bat ublay haki jaka namar balai hang ne hak poi hak kitab Amos ki kon Israel kila ya laj no bat ublay kila maneno ya kita ke baki kidon ki snow biang lot hakita ki baro dei nama katau Amos udah keren syai kalau nong basan dekat bakat sawang to wat ya ke babha baru Jesu ong haga gospel Matius in real life ulai wong wat syai ke hima ke jong blay ke babha tam manwat yangi ke dei ke hima jong blay amen but haba ngi wat ya ke hima ke jong blay ke bamut ngi
Ngi penret ya lade ha kata ka hima bang ngini yai lam. Bang ngini yai lam baru blay. Ngini pet kawai ke nuksa ha ka tin ke jong blay. Kadon gani ke beriu ke bamdai Israel ne ke bamdai Jew ngala panong yefi. Hari kawan hau Jisu ya ka banyo ya ka jing dawai. Om na ka benta lade. Hari ka don ka jing sokya nam ta ka kon ka jongka. Pin shem ya ka ta na ka gospel ka jongu Marcus ka nong ka banyo. Bar ka Bible ka kren sa pangani na record ka ba arpusaw ka omne. Haba ula yeng ula late no nangta ru Syakipang ke Tyrus bat ke Sidon. Bat haba ula late apa ka yeng. Kwa yanu ru bantip Henry la banlong ha ka beri. Na ba don ka kentay ka ba ka kunrit jongka don mensim bam khoj. Ka ba yo sngow sa pang jongu kalawan bat kala dem ha ki kijat jongu. Ngini pek kini kentay day mano. Ngini pek na gospel Matthias kanong nga bakatsan. Kabatay kini kentay kadai kanong ayo. Namar hang ni kalabatay bau Jisu dan hang no. Hari ngini pek hang mentay yang ni kentay kadai nasional ngini pek kadai khot kaba arpuway. Hagal nong nga bakatsan. Gospel Matthias kaong ti habau Jisu ula mino nang ta ula lek Syakipang ke Tyrus bat Sidon. Hakmiro ke kentay kanong kanan. Kabalawan na kita kipang bat kala kerpat. Ya kada ong tu isne yang kotrai ukon udebet. Hang ne. Kani ka brio ka bawan wat yu try. Kam dei ka jiu. Ka Bible ka batay ka dei ka kanan. Ka dei ka ta ka ri bagi kon Israel kilay ban kam kanti bagi dei ka jongki. Langba u Joshua. Kimi ne Egypt langba u Moses handa ki yo ya ka kanan langba u Joshua. Bakani ka brio ka dei ka nong kanan. Kabasya penrem ngalaban vila da kapet ya ka history la jong kalaban yo I bakini ki Israel ki beno ya ki na kajaka baki kidon but kani ka breu kawan pat how Jisu but ka habang puli da gospel Marcos ngayo ibu Jisu teng ulong kumangihi ki breu men ba udang don hakaslakan do nomor uwan long breu ka Bible ka batay hung ne kong ti habaw la lej apo yeng kwa yano ru bantip kwa ino banio bantip. Pite balai. Haka por jong Jisu habi ada kejat. Lathai. Ka Bible ka batay por bay kendoi kanong Samaria ro Jisu ula song thai jing sya. Ula thai. Kwa aban kendoi no. Kadon ka por ngila thai ba kan ta vidon kulung red. Teng vila thai ba. Hari dai kulung la le penji ne kamno. Pi haban ke ka ke. Haban ong ke. Ke. Dem. Kadon ka por pat utrai ro hane ula thai. Hanai ka Bible kaong kadon ngani ka kentay. Kaba ka kunret jongka kadon ngamensim bam khoj. Haba kala yo sngow sa pang jongu kalawan bat kala dem hakikat jongu. Kala yo sngow no. Sa pang jongu ngangeng. Kani ka beriu kala ablupa da. Nambo Jisu mdon. Hada kala yo sngow bola don. Kala lej bat nga aingo ba ka kom lej ka jongka. Kala lej bet ka dem bet. Ka Bible kaong kala dem ha ki cat jong u kepilih ka dem company bakal mane ba yo try cisya kani lagi de banding kong namar balai manong kini gijiu kila kini ya ka hok ke jaka jongi hari kan lait bandam nama ka sutu wa yo try ulang kuma meneng la pulih na gospel Matthias ka batay ba gospel Matthias kat sanar huai ter ka batay ba kaong ba ko Jisu kon jong David tu isen yang fitep ki rang ba ling do ha ka to por ki ling do ha ka to por ki sadusi ki parsi ki nong tho kim tep bo Jisu de kon jong David Henry kani ka breu ka tep bam de ka jiu kata ka de ke ka khra ban su tho kam de jiu Henry ha ba ka wan ka su tho we ba ka long bong u kon David to is name nga nget na ka Bible ka ong na ba kani ka kentay ka surat na ong ne haba kala yo sngow sa pang jongu kalayu nei tharai kan yo sngow ngawat dia kata nei tharai kan ka brio kan yo sngow sa pang jongu Jisu bat ka penon kam ya kan ka kentien ke banong ko Jisu kan puli biang sa Jisin naga gospel jong Matthias nong bakatsan haga de khot gar poar kong to isne yang ko trai u konu David kong no to isne yang ko trai we nei ka yo sngow ya kata nama ka Bible kaong kecingit kawan lang ba yo sngow bat ba yo sngow deyam na ay ka yo sngow nama ka kanan kanum lek sa synagogue
Kan umlek sikit jaka ba hikai na ai kayo sngo. Fitip kani kayo sngo ngawat ikan ni kindia na ai kayo sngo. Na ai fitip. Na tu ubah matla. Baru ubah pertayu Jisu banong. Ko Jisu ko no David toisen ai yang a. Une ubah matla ubah dang syong krong. Fikan mau kerteng? Wei kerteng? Bartimayos. Kayo sngo ya katak. Haba kayo sngo siya pang u Bartimayos. But kayo sngo ya kajing pertajong u Bartimayos. Benong kumno? Ko Jisu. U ko no David. Toy sunay yang a. Kong ngaroman keren na katahi. Kala light but kala dam. But kong. Ko Jisu. Toy sunay yang a. Ko no David. But haba ka keren yang ani ka kentien nganong ya pi. Ka Bible ka batay ka ong ba. Katay ka kentay. Te kalalong ka Greek hang ne fin su thu hang ne. Kalong gay? Ka Greek. But haba kalong ka Greek. Ki Greek kilong gumno. Fitip ki Greek kilong gumno. Tangin ya pek kindat. Naga teach kinong Korin. Bagin su thu sapang ki Greek. Nong ka banengkong. Dekot ka ba arpo ar. Pat arpo lai ka ong gumne. Namar ki jiu ki pa ni ka dak. But ki Greek ki wat ka jing start. Ki Greek ki wat you? Kan mau ki Greek kay kile dah kajing start. Kilong ki ba start ba? Wat hado mentah. Hai ki school ber ki college ki ba ki pule. Ki pule siya pang kitu ki filosofa. Ki pule siya pang jong ki. Namar balai. Kumu Aristotle ber ki wei. Ki ba ki don. Kita mak kini kilong ki start hado kata. Kamu mar kini ki beri mendai babit. Kam dai babit. Kam dai menang nong kanan ba kani ka kanan kani ka Greek. Hang ni la batai. Ba kani ka Greek. Kabdai kabriu ka start. Har kumnung kali bandem pat hujiu. Ujiu ba pani kadak. Ujiu pada you. Pani kadak. Pengen di Jisu pani you nang ne naka. Fin su tu man tau Jisu pani you naka. Namar arngot kinum laban ya. Lam da dei bar arngot ba start. Sebab arngot ki ba bit. Mo ki yat lang. Kin poi sino. Kin poi kulmar. Har ki ba start kim nan kam. Bat kane ka nong kanan ne ka Greek. Kane ka briu ka ba start. Bahaba kadai ka bastat nganong yepi ngala banong yepi hakane ka jaka haba kadai ka bastat tin ka jong trai kong kani ka briu kawan bandam dah ki jat jong trai ki Greek kim judam namar boleh ki ong bang ki sngo sarong ya ka jing start ada pitip ya ka history hadin ka hima Babylon ya ka hima Babylon la penkelon da ke mit bat Persia hadin ya ka mit bat Persia la penkelon ya kata ka hima da ka Greek. Badi ka hima Greek la penkelon da ka hima Rome. Hari ka hima Rome haba ka penrem ya ka hima Greek. Fitip kala ayo. Kam penjot iki kay barot namar belay. Haki Greek kadon ka library ka bahe ba. Kam penja ya ki kot jong ki Greek. Ka pule ba ka shim ya ka jing start na ki Greek bat ka pendon kam ha ka sensyar khadar ka hima Rome. Ka pan ka shim ka job da ka bor. Hari ka shim ya ka jing start na ki Greek. Bakin mau ki Greek start hadu kata-kata. Bamen bau Jisu pat ka Olympic game ladan. Dia kata wadu polu penan kamu ngam kurah kala air mal ke boxing game kala ladan kata kapor. Wang ngam mare. Tambah shumare baru mare mtaman yo ke prize batang way bayo. Ladan lupa kini ki game. Ki start hadu kata-kata kini. Aba pikiran ha kajing start pada kajing syampang. But ke Bible ke batai kini ke briu kawan bandam. Kawan bandam. Bat ki Greek kidon ni kani kawai kajing tho bat kiong. Uno uba jerong kemut uba le bat uba jerong henruput. Ubreu la thau ba sensyar. Uno basendam kemut dumrong la thau yaki ban long marau. Dai nama ta ki parang ki pej be ki wei. Ki ba snutho ye katu em ki pej be ki wei ba long marau. Kan mau ye kata wat kari jong iru. Gila ya lang ba ye kata. Namar ki mi nang de. Nampak ke hima Rom la pia eka par haka sipau kita lagi hima. Ngimi nang ta ki don ya ka to jing perkhat ke jongki. Badai nama ta ki su to ba ki pet ki lada ki long nomor ki kini ki marau. Ki perkhat ba ya kata wang bau blai ula pusna kata. Berki Rom ki pediang ya kata. Bat hadu mentarung anong ipi ki bala pia nang ki Rom. Kadon ni kata kacing pediang. But piteng tang ki don ki benta pangihap bersutu pangihap berutrai ro. Ngihaban sutu bangi penkongo na em badu try bangi ya nya em kat bau try ong ngi. Kani ka nong kanan ka Greek ka start ba. Ka wan bandem kata ka de ka way na ka benta ka balong
Kabae. Bat pitip. Hak ni kapor ki Greek. Lani ki Jew. Ki dan baro hak jing sak sanshar jong ki Rom. Nama ki Rom kila job ya ki Greek. Hadin jong kane. Kak tien ka jong belai ka ong. Bagani ka beriu ka ong mai kejuk kan tien. Ya ka ba ubarti maya suang. Hadin jong kata. Uji suang ngam ju ai ya ki jing bam. Hakik so. Ki Jew. Ki ong kum noi ki Greek. Ano vengani ka statement dengan ni ka kentien ka dei ka ikai ka ba e ba mo. Nama kawan kum ka Greek ta. Uang kum ne. Harkot ka ba arpunyo. Hanreu Jisu la ong haka. Ai ban pen kedang shwa ya ki kon. Na ba omdei ban shim ya ki jingbam jong ki kon. Bat ban berat hakik so. Jisu hang ne Ukran. Wang an kedang shwa ya ki kon. Na ban shim na ki kon ban berat hakik so. Hanrei kene ka breu. Ka ong kum ne pat. Hanrei kala ya tu. Bat kala ong. Hau shisha ko try. Wat kita kikso hapok kami ki bam na ki beluet jong ki kon. Hang ni ngastunat kani ka breu ka ong ila de. Ngalong tik kum tai kso. Ngampan jing bam na ki kon jong pi. Hari ngawan mandon hapok jong kata kami bangan syong. Bar ka ka bahap na ka beluet na kata kami ngan bam. Kampanye ka hok jong ki kon. Hanrei ka ong ngan don baik tang hang ni hapok met kai ka bahap ngan pam baik kini ka kentien kala ong eupat ula ong teh ka namar kane ka jing ong namar kane ka jing ong ka banun kong do ko Jisu kon David tu snai bat ka baar fitip kai namar ka ong ngawan ha ka jing snai ka jong me ngamwan kum ka kon ne kum ukon haringawan kumuta uban shem ya ka jingis nei na me fitip ngiwan ngum ki kmat utrai ni habar so tho tang tang gisngo bangilong ai ngimlong ai ngi haban wan be menong try isnei yanga amen dei tang na ka jingis nei ka jong try bala penem yanga ba dia pi amen ngi tang tang ngi kwai ta jing bam na pa ka met la fi yo bam tang na ka baluet so kemen ya kata amen namar balai nga wara ya kan ka banta namar ki kon Israel kila klat kidai ki mra wa Egypt om dan mai to ya ki kum kiri ito ya ki nganong ya pi kum kata ka jat nganong Hebrew ito ki namar balai ba ki kren Hebrew la ito ya ki tang na kata om tep ya ki ba ki dai kiri Hanong ipi. Haba kimi na kiri Egypt. Kimi kum kimrao. Ki klami kum kiri Israel na Egypt. Kimi kum kimrao na Egypt. Day na makata. Pina puli bahai ka Bible pin siyamba ki wei ki jat benriru. Ki ya klek lang bat ki ya mi lang bat ki. Namar balai kimi kum kimrao kalam day kum ita kiri. Day ka tau balai ban pen kelari ya kene ke jat benriru balong merau. Uhaban ai ka an kumno ban penyat om tang ka an wai ro ya kata ka bor ban sanshar kumno na lor jo kata haba ka ri ka dong kaman penyat hab don kam ka pisa tingka ubatai yaki ya ka pisa tingka on penyat kumno upen bait na dong shadong onda bala bait lot baro usaya lam yaki shagari kanan dan boong belai simpor hadu kata ya ublay ban penpoi yaki kon Israel shari kanan jing sya hapo arsnem nganong yepi ngada pi puli bhai ka Bible ki adai penpoi hadin jonga jing ai kita kan hanrei haga kitab jing ken nong bakat lai pina puli bakina marki wan rai ka kubor ka basnio Blai kum kwa ban supa be yaki kum kimrao na marada pa be yaki kum kimrao kilala ban em kat kum ka ba ki kimon wat ublay luadam ai yaki yaka an yaki ni ki kon Israel kini ki kon Israel pi puli na kitab Nong Bishar haka bakut jong kitab Nong Bishar kadekot ka bakat dodo hakal nong ka ba arpaway dekot ba arpasan kong hakita kisngi om judon siem ha Israel we baro ulale kat ba u ibet hi fi ublay kalbong yaki bo unle kat ba gidei bet namar habadai kari we po bre udon ya ka light load kumangi non fundamental rights hakan ika ri ke jongi hari ken mau ngidon ro ika fundamental duties kabangi haban pendap na kaban tagari kamdai tangka hok ke jongi ngihap ro ban yeng na kum tagari ka e bakadawa ka ri nangiro ngimla ban tung lat nya kata namar bon sen ngi ken mau tangka fundamental rights ngiklat ika fundamental duties bar hang ne kini ki kon Israel kila klat ya kata mar kilai shwile kal kai bet halu blai ula aya ki dakaan
Ula ayaki kumno banyak laga deh haga pisa, laga deh haga kombam, laga deh haga sensyar kadar, laga deh haki banlong sipai tertede katawang arpos nem seneng. Penum siem siapo, udah penbiang yaki. Wang nonor batray bersakri lah tamsan pos nem ro dapet. Wanu ma show you ke kam ngabakia udah penbiang lah dong sedong teh. Adin katau penpoy yaki. Bahari kini kila so sarong mentah. Namar kila ya don ya kiai barok bat kila ya klet badu yo blay wong hatu arngot kila banyat mo lada ki melong kawai ka jingmot namar blay kini ki konisner kila ya klet bat kane ka Greek kane ka nong kanan nganong ya bi ka bandai ka jiu kawan man penrit ya lade hapo jong jisu panong jisu pediang yang abangan don haka miet ke jome ngan bam tang nakata balahap nganum tre bang tare ye kakti hagata kamet kapan ye kajing senai kumbo barti maya suwang ko jisu u konjong David to senai kanero kang nganong evi ka Bible kang jisu la kwa ban bure ya la de na kani ka briu na mar bakala yo sngo kan mau kat bangidang yo sngo ye kaktin ka jong blay kadang pan klan ya ka jinget jongi amen ka Bible kang lama ba yo sngo bat ba ya yo sngo amen kapan klan ya kata ka jinget ka jongi bat ka Bible ka batai bo blay udah le ya ka kamba bat udah pen kia ken udah pen kia ya kata ka kon ka jongan ka nong kanan jisu usyukran nganong vida dai mangi hajaka jongan ka nong kanan ka Bible ka ong kumne ka nong kanan rakot arpo kondai lai po ula ong te haka namar ka jingong tu kelet no uta uksut ulamino naga kon jongpa te kala lait no sala yeng bat kala syam yala ka kon bala pentia yaka haka jingtia bat bala mi no uta uksut hang ne uji su ukran namar hak ne jaka onam la gini utrai bakane nong Greek banyak lang lem dada kane nong Greek kanwan haka ka bau utrai ukwa yaka ngakwa banyak sekmat kindiat sobangan kren biang kesepangan nong Greek ne nong kanan ngakwa ban pulih haka ne pon ng gospel Yohanes kan nong gabakat saw hak rekod kabar pulai uji su la yatu bar ulaong au ladau no noru uit yanga unsumar ya kiktien jonga nga perkat ada nga mapi ngide kini kanong Greek ne kanong kanan si perkat mapi piwan tang padwai lam tai kon try how jisu pinum ya wer jisu hiang mano ya se jisu lek hiang sudwai bukti ya se jisu jisu ong namar kini ka jingong kelat kon jong pala kia maka Bible kong kani kanong Greek ke klam artatien bat kala ya hagata ka jingkren ka jong utrai ka bamut maka bat utrai kila yat lang no ngau hi menta ngabat mapi ngi yat bat utrai kumno utrai umwan hiar na beneng man yat bat ngi ne ngano fi ngi ngimla ban lek sa beneng man yat bat utrai hare ngi dan haga nega slakando ka Bible gong jisu udan haga kat ha beneng ken bo udang pen krek ya ka jakanam ta jongi ken kumno pat ngi yat lang ba bangi ngi kongo ya ka tin jong amen bagi kongo ya ka kten ke jong ujisu kham nei lang bat ka hadu ke ying jong ka ban bani pet ka kon jong pa ka la kya banga ong henrika kala let bar jisu ang namar kata ka jing ong ngadong ye pi haba pi ong ya ka kten ke jong blay u blay u ya lang bat pi amen hanai la da pi mong ya ka kten pi ong man ngate ba kordit kata de kten jong blay ngate bapang tarik tin jong blay ni ngate la teman tarik tin jong blay ha tin jong blay ko kadang teman pinang dap da ka kleng amen sam khandai puar ngate perthai mentam dan bakwa kleng ra ka Bible ko ngan pendap pi da ka kleng amen pi ka Bible ka batai yang ni kani ka brio kala ya ha ka jing ong ka jong trai ar kinum la balong ka we lam da ke wan long lang hakaju ngi ngimla ban yai baru try lam da ngi ngilalong bawan ban kongo ya ke ka bo try uang jisu uang ki lang brat jonga ki sngo tho ya ka sur jonga ki sngo ya ka sur jonga mar ki yai hakata ka sur jonga ngada ngam api ngide ki lang brat ki jong try ngin yai ta ngin su tho bet ngin su tho bo try dan
Ngadong ya pi habau nong syarai wala mi kilang berot. Pi kilang berot ki bam plang bai namar utep bodon nong syarai kim tieng dah. Kim kan mawan pe je ki berot. Ba kitep bai la kawan ke jing sneu, ne kawan ke jing ma. Udai nong syarai ben pelat je ki. Namar kitep ba ki dalam de kim la. De kata ude be doang habang syarai ti kilang berot. Ngapa niap ki diem. Ya ki seng wang udah keren ya kata haba ki wan kita. Wang ngapa niap dah. Wang ngapa niap ya kita. Fitep utrai utep halangi gi jongu. Ya kaban ya dah ada wang tu yai lam. Super khat ma pikir lang berot ki bam yai lang baru utrai. Ne ngi ku ki lang berot ngi yai lang baru utrai. Trai ulak ban dah ngi. Naman ngi yai laj nyok nang ta te. Dei nama kata haki lang berot pin pej bahagan ni. Namte pila GE nem. Hala pila tan polo bat tan line mer. Stay 101. Pin pej be ki lang berot kinte arteli. Kinte be arteli ki lang berot. Hajo abakile ban syarai. Kada boleh fitip uwe uta lang berot nang kita ulatip hei kesem gadan. Bat itai uwe lang berot batek di benang thamai. Tadai nama kata yadon hapreng jongi. Pidai ka tengah. Dei tang pi bangai. Hari utrai ulah penyetek bat pi bat uni tengah mampat ngai. Ma pi rumun syapat ngai. Kan mau tang balai tek pin setan ni uni tengah ya. Ya lek jang bat tengah. Saka sem ngajong utrai. Amen. Ne ka tengah ngajong pi batip. Trai ulah penyetek pin sayalam. Amen. Hari ada pidang samla pat. Ada pidang samla. Pimpat iyo brio. Lada ngala banong ya pi. Lada ka samla jong pi kan patip yu blay. Ne usamla jong pi patip yu blay pet no. Ba pin suk. Pia ko samla. Kidan terai. Ni bitarnya lak kemno lait. Nah keren ya pi. Lada fisu tu pi hab doai ngeng terai. Ba ngong pi kei ka barai pi shem shwa ka shongka. Ada pinang benrai, kejingem jong fi kan long sok serta. Amen. Wanam ong bangas ngodon jing iet. Ya hadin par bosor dua lem, bosor dua lem. Pi kesem jing ya, ngoi kibalaya shong. Namar pi langai, utrai lapan dia te, pen satan. Amen. Namar itu di lang berat dan temai part satu setahun lah. Pitang tengok yang lijesteng itu lej bet namar jong pi. Ilet jesteng ipej beteng pi. Pi dah rakti lang. Kayak apa bibile ini lang baik keju. Namar itu ya pi sutan bet. Ya lambat ya i. Tan bet namar try lapan ya tek war ko aban pendekut no ya kata. Upolu ken ya kata haga Steven nong korin nong benyau. War ko aban pendekut ya kata. Try mela ya tek ngan ya lambat. Amen. But teng kilang bro kit don bro kibete la ki kunhuan. Kidon pindah pet. Kabamuat. Kan mau ada pide bangai. Late berkurim, late berkikuan orang yakin. Ngia lang mentah kesem jungi don hane. Amen. Pinhap man suto ya kata. But kene kan nong Greek kan nong evi. Kaya baru Jisu. Kawan hau Jisu panik ke jing senai. But hau Jisu tang baula keren kala syam ya ke jing senai. But kaya dah ke jing kemen. Babon mentah kibriu kim ya te baru try. Namar bu try laong. Tip kan long ne kan long. Tentang dalam doai. To try lek kamba. Lak libiang si siapa pastor try lek kamba. Hoi kan lek kamba hoi. Tentang dak selalu yang saya tibriu. Si siapa pastor. Tentang pastor apa jeklut tang. Unum lek shoot namar bila keli pelat. Ngong ibu siung ngejek siat. Ke Bible ke keren ya kata. Lada pipet. Naka arkorin nong besan dekat ke benyo. Namar ngiyat dah kejinget om dah kejing yoi. Kanong kanan ka pad yoi dah. Taka kon tip kala yok kian hem. Bau Jisu la ong namar ba palong. Baru Jisu klamong ngalapan kia wang namar ka ketien ba palong. Berkene ke jo ke ketien upan kami Petros ro. Namar ka ke ketien. On teida ya ka balang. Hakai ha ka ketien. Amen. Kay mangikiran heutrai. Haba pikiran namar kata kaktin. Haba bibi pernah terai melai senai melap map ya kapop. Terai orang namar papilakran ngada map ya kapop. Amen. Berke Bible ka keren susu na kaktin ke jong terai ada ngia pen. Naga kitab Genesis nong kawasan dekat barpuai. Hadu arpusau. Wadon nebreu bayat baru terai. Nganong ya pi. Bat pin syam ka uniri benengkong do. Hapa ka Bible hot. U Adam Anong fi, ke Bible kau hapot jong Adam, ublay uanya hebo Adam mudon. Hare Genesis nong kabasan, lada pipule dekat barpuai terter kau angkum ne. U Enoch ru,
ula henriu po sansnem bat ula penka yu Methuselah. Baru enak ula yajlem bat ublay hadin bat ula penka yu Methuselah lai spasnem. Bat ula penka yaki kun chenrang bat yaki kun kente. Tiki ski baro jong enok kilalong lai spa bat henriu po sansnem. Baru enok ula yajlem bat ublay bat shem la don shu na ba ublay ula shem no yu. Nama don yang yabri mong nong. Ini ba ublay ula shem no. Siapa dah? Fisu em kita ngingi nama ngi penon kam hai tai kentien ngakwa penon ra hai tai kentien. Nong shem no mut yap hak ten kasih. Ada ngam ong ba ulai yap ngam tip ulai yap ne uyo jing rong no ada ngak tang ka we ngat tip hak ne jaka bangala ba nong na marbo yaj ba du blay ula poison don chadu yeng ublay. Amen. Ada piyaj ba du blay pin poison don chadu sieng ublay. Amen. Amen. Umlong tegi perlok. Kibe yaj lem dalam poi hayeng lejong sedang yaj pi mo. Ngalin no la poi lejong. Selem ta perlok. Denam. Ada piyaj ba du blay. Pin poi sih. Amen. Dai nama kata ke Bible ka ong yaki Kristen nung kong syaban kot Kristen la ong ki breu jong kalenti. Namar kitip ya kan kalenti ba yai ba du blay on poi be yeng blay. Dai kata Stephen habaki kawang mau doai ong temap yaki ba du yo ka beneng ka ple. Ngasngo wa ka to ko por thrai ka mau em baki kawang Stephen ki denger ki thrai par ba kawang Stephen par ur ki thrai. Wala mau lai ka beneng. Amen. Amen. Yo baka beneng ka ple. Ai ngap na ping su thoi kata. Bu enak hagani ka jaka ka tin ka jong trai ka ong. Bu yaj baru blay. Fi haga por jong Adam u blay wan yaj hey bu Adam udon. Hare menta enak u yaj hey bu blay udon. Pi kwa bu blay wan yaj hajaka jong pi ne pi kwa ban yaj hey bu blay udon. Amen. Lalu pisu tu hey bu blay udon. Ano fi syapa pin poi hapo bar ne jaka dikiat long beka kejat hang ne u blay udon. Pihaban sutu hai ba ublay udon. Amen. Pinum lay sakijing kinya blay tau. Namar pisutu ba ublay dan. Pi hakapor jong wadam ublay wan hau Adam wan yat. Hari ublay mentawong. Namar ngala wan hau Adam. Wadam uken tak yang mentanga kwa ba pi pinwan hai bangang adon. Amen. Dia tahu David wang ngala kemen haba kilau yang lay sakijing jong trai namar sutu ba ublay udon. Amen. Bihaban pet ublay udon nem hakan ega jaka. Kisidon menong pastor ngalek kumno bangalit college kidon kita ki week kidon kita ki ngashu ambai tangga ega winte ngam dan jubab nomor ka Bible kam jubab lut baro ikini. Hada ngadon jubab tangga we pet ublay udon nem. But hey bo ublay udon. Kadon ka jing lai lut. Amen. Kadon gay ka jing lai lut. Tengi hap man sung thok kan. Ya kata ka benta. Namor wenok ulai yai baru blay. Baru blay wong wan nok meh wan sunan satu sieng meh wat ya tak hashtag lenti kan ma bang hakan ni ke slakan do nang nginang man yai baru blay ngin kut ru haga yeng jong blay. Amen. Kata ka yeng mam de la tau da gikti gibreu ar korin san ke keren la let no ande ke yeng trap ngidon ke yeng paki dolan genya hau try. Amen. Amen. Ke yeng haktin pareng ko mention ngidon ya kata baru try ke Bible ka batai susu don so way wala yai baru try ha kitab Genesis hil nong ka ben real. Haga dekat ke kendai. Kini kita long kiba her pateng jong Noah ulalong ubreu ubahok ubabet haki pateng benreu jong Noah ulayat ringkat bat ublay. Noah layu ulayat ringkat bat ublay. Haga taka pateng baka Bible kong haga dekat ke katway kong hanre ke kendo kalaput senio ke kendo kalong ayo. Lada kadon gay ke baput kadon gay. Jing sema ka bamut ka kendo kaladon tang dak jing sema sudah sema pop. Dai namar kata ka Bible kong ka perthai ha ka ne ka por ka along ka baput sneo. Hare hakum kata ka por unoa uyat badu blay. Banganong fi ngi menta gi long tek kum ha ka por jong Noah hi mo. Ka perthai ka laput iyo sneo. Ala pi pe dak jing mut jing perkhat kar kom trei hakabam hakir kom kaki babon ki benta nanong ipi ngiyo bakadon hakaching put sneo but hakum ngene kapor utrai ukmi yang apa dia pingin long kum Noah bangini ya lem baru try. Amen. Fitip kidon ki breu ki layat baru try
Kim tip bo deu try ro. Ki ya je batu belai. Keli bad Kristan. Kan umat balong Kristan hane. Man, kidon bawan jaseng kam dei Kristan ro. Man, ngadwai pin kala bemot coban wai ni jaseng. Man. Kan umat bayat batu belai. Yet yala de sarakti. Kalau iki babon las dang herbat bang senong ayat. Fitip kidon ngisngo bangiyat. Ngide Kristan ada keli Kristan ho. Ngiyat je badu try. Hatu pi itu pad du try. Namar balai. Ka Bible kada keren sepang jong kata. Pinapait. Naga gospel ka jong Lukas senong ka baar pusau. Habu Jisu lami pat kat bau dang ya babalait sa kata lenti Amos hang ne ka bong. Hang ne ka jaka bau ya. Barabau leit. Nganong ye pikiladon arngot kini kisenran. Kibalay leit hang ne lenti Amos. Ni Amos hang ne apa kilay leit. Ka Bible ka batay. Uway na kita ki kerteng u kelopas. Don soto way pat. Kilay lang baru Jisu. Hakata ka lenti. Om tang kata kilay syong banya bam lang baru Jisu. Hado bau Jisu dah kurku bam ki sateb. Oh ne de Jisu. Babon ki brio am. Aku abanong if you try lo try bat PM ula don bat pina do kapor badang ka. Uyat bat pimpat itu ado manta. Pimpat itu. Hari nganget nama kanega skmian la bet ya kanega ketien ke jong blay nganget bat pin itu no bude try. Ubayat bat pi. Nama kidon gibreu nganovi kalam suto bau pelaja pi na ka accident. U pelaja pi na gitu ke cing riam jong gitu ki perlok kila riam ya pi. Man penjat ya pi. Upelaj ya pi. Nak tu ke business ke papilare ban plop. Upelaj ya pi siombe don bok. Tengah don bok. Hari hakan ega singa kwa banong. Utrai ulai yat bat pi klam sem lai itu. Hari lamba kan ega tien ngakwa banong vitu itu no utrai. Bau yat bat pi. Amen. Kini ki kamla ban itu. Hado bu Jisu dala shemya tok pu habo dala kurku. Kin satep bau ne ude Jisu. Kini lagi la arta tin bau Jisu fitep hang ne Ukran nadu Moses hadu nong itu lupa Ukran ya ki dekat bar punyo fina pule Ukran na ki hendak kem champagne ye la ba bila juyo srawe ka tien jomble la ba bila jule jeseng be la ba bila pule piang ngap su to ye hendak ngat hang ne ka sngi ba pin su to no yo try bau yat lampat pe fitep dari nga ja kau try am asu ang Mesia senran ni Mesia ngaya pat fitep ngala banong fi ka Bible study ka crowd tam ka mga puli na ki South Lee Gospel ba yo am de kini garngot nama nadu Moses hadu nong itu lupa tapi full but fitep ki ong kumno yu Jisu kini ki ong ada khot bakat prawang tewe naki uba kerteng u kelopas uda yatho bat ula ong hau long tang mame unong wei ha Jerusalem ki ong kumno mele unong wei perkara bi utrai wai Bible study ki kini baro unong wei Denam. Dadon bawan ban batai riti destur te bamdai kasih fisko kumno. Ha? So bitar ne am. Ini bamdai ru hanaman batai. Fitep kam tam pindah kan mau. Kisai batai ke destur jang kiwe da kita ki brio ki bamdai na kata ka destur. Bat kini ki ong jisun men nong wei. De tang ma men nong wei, mem tep ke ibu jia. Ki perkat ngau fi da tengau try te fi. Tadi fi lalem no. Along tek kum tiki no hikai man shwala tangon shona khli gini sia. Me mulai chano me sia. Habang tasi ra mi pat krik si ba keman gini sia mulai kai man. Bible ga batai hang ne bu Jisu ulayat bat ki. Bat pitep kini ki kren bach panga Jisu spa ki Israeli bu Jisu usdang man batai ki. Maka Bible ka haba ula shem yuk pu de khat balai po. Ula kurku bat ula kedia bat ula sama ki onda kum ta lapan pet yaki khmat jongki bat kila itu ye u. Ngastunat hang ne de khat lai po we. Onda kum ta lapan pet yaki khmat jongki. Te kila itu ye u. Ute ula jano jarnaki. Fitep ubaman em ukwa be man ka domingi. Ya ka khmat jongi. Te kata Bible ko ang ya ta ka jinget om la ka jing yoi. Ka khmat jongi ka thok plat ka syukur than. Dei nama kata. Kadon metang ki jing brai ki bekan ja khmat ngidan. Hale ka Bible hang ne ka ong ba. Aba kini ki ya ki yoi ka lenti ban let. Kim te ba lenti dan bat ki. Yo ngi liwat yu blay away. Yo ngi klet bo blay dan bat ngi. Yo ngi klet ba u uang
ngalong kalenti Jisu hang ne uyat ki klami tho yu Jisu par Jisu ya lambat nge maka poi hado ka por maka poi ke par hado mandaya bam perkat ma pi ka Bible study na do step hado da met sendan la met kile poi ban bam ushim ukurku ya kata ka bam shaman sim fitep u Jisu haka ba kanja do utep ba shwaban bam ban ai ngo yo blai babon kristan hado manta ki klet ban doi shaban bam kan ni kam de jing kai bat kan ni han ga kwa ban kan mau pi wat chu klet ban ai ngo yo blai na maru ai bam haka mit ke jong fi amen maka Bible ka batai hang ni bala pet ke khamat jong ki kilas ngo kendet baru Jisu la jan ho hari kilas tu bu Jisu la mi pat yang ilong kum ta mangiru hang nega jaka ngam tep yang iya baru try ngi klami tho try hang nega si lamba nega tien ga ong fi utrai ulayat bat pina do dang red bat ulai ya da ya pi naki eke basni baro fila de ban yap hal PM na mar jong try don na preng jong pi pila thia ha ka jing thia pang ba de ban yap hal try open M ya pi bo dan bat pi wang na mar na kwa ba pi pin M ko i ka si pin sawan bat nga ngam pat kwa ba pin wan hal nga kwa ba pin M pila de ban yap ha ka accident Ano fi kum pastor la bun sen ngila yo I ya kata la de ban yap ngano ya fi ngala yo I wat ya ka trok utrai open kelas ya ka wei pat kalenti bare ban tera. Namar utrai jeng ulang bapala. Amen. Udah utrai ubayat bat ngi. Dai kata sam cis pak khandai dekat basis pak san ka friend ya kata. Ka tin jome kalong ka syarak ya ki chat jonga. Bat ka jing shai ha kalenti jonga. Fitep ha kan ka pertai bangin ya. Ngidon kame ka tin jong blai. La ba kidon kibriu ki bastat na ki bastat tam ngayo I. Fitip kisna ke kisna man ka bom. Ben penyap brio. Bastat na ka bastat kidon kibriu. Kitrei pat ika kam man panhap kon. Kisna ika dawai man panhap kon. Namar fitip nganget kim don ha ka jing shai jong ka tin jong blai. U blai umon ka wer ka man sem man jot. Halai ka perthai ka pan mi da ka bon ki ke tang ke man jot. Namar balay, kim yat badu balay. Dia kata kashtish ki nong rom kal nong kaba kat lai de khot kaba kat lai ka ong. Tung ini yat dale donakor. Kumba ha persha kasngi. Om ha ka jing di kiat kenwin. Bat ha ki jing boat. Om ha ka jing ya kai kantai. Bat ki banuti jaklia. Ka Bible ka ong yat kum no. Yat donakor yang i ki banget ki ong. Tin ka jong try ko ong hingi ki banget tong yat don you tanakor ana piyat ko mayat u enok hanget pin poi bet si ng blai ana piyat ko mayat kini kanong Greek ka bastat han ka wan akmat jong try ko ngadai bebit tam nga kloy ban malong bit ko mukso ngi hab ban so tho ngamong kidon ki jat marat ki dei ka jing start kidon baro don la ka jong ka jing start hari kini ka bri ha ka penrit ko so em ka perit kum tu bit ya baka rung ha te krum kan ma ba kikso habak fida bam ki wan rung akrum pin kan chat ada kikso kum jupat namar kitip be habakut pin ai bam bet de nam dai kitip bet da kan ka breu kan ne bet ka tip ban sa chia bet ka kamba ka Bible ka ong sithi ka ban kong Yohanes nong ka baar ka dekhot ka ban real utaw ba ong ba uyai sa hau ula dei ban yat hi kumta kat kumba ula yat mau ada ngi ong ide Kristan ngi haban ya ngi ha kum ukres nang ta khakal nong ka ban kong hi ka chui ka sti ban kong Yohanes ka khot ka ba hinyo ka bong han re la ngi ya ha ka ta ka jing shai kumba ulong mo u ha ka ta ka jing shai ngi don ka jing selok lem paralok hi bat ka snamu Jisu u khon jong u kapan ko yangi nakapop baro. Habang iyat nga nong ipi, ka Bible ka ong, utray uleyo, lambaka snam jong upan ko yangi. Laranging iyat baru utray, teng kalinti utray kalong kabakim. Piti balik ka kim. Nama habang iyat em, ngiyat teng ko, sakadiyang sakamon. Kat bangin ang iyat, ka snam jong u, nganget sakadiyang sakamon, habang apuli, baka ni ka banta, baka ngasyem, bang kapan nang yat kasnam jong u kapan khoj ban nganget ba kasnam utrai kapan khoj ya ka pop jong amen ka kim si sha habimot ban yat ba utrai am ba ka perthei
anong fi kalong ka ba ba pipiniya nama pihak ban penkerpang ya dia pila banong ada bestat bah habang kala kum kani ka kanan ne kanong Greek manong ki Greek ki bawat ka jing start pinong nga kloi ban biet na ka banta ban ya ban utrai pihak ban long kum wenok ken ban ya bat utrai ken manong try ngan ya bat me ngan ya bat me ken ngam tip hakani ka janmet hakani ka met hakani ka jaka kanong na pi juyat ban utrai ya don ha padang jengi bam juyat kai de ka met ya pi utrai khot ne na pi pajitep bu utrai udan bat pi bu ya bat pi adu ka por padang ret ya filong kum gitu ki argot ki sanran kelopas ba kami thu yu utrai ong man de ne ma me nong we ya pi perkhat bu utrai de nong we pi sho me ka de ka ba bok ka jong ha de ne singa kwa ba nong fi kam de ka bok ka jong fi de na mar bu utrai udan kat bat pi bat ukwa ban pani thu ya la de lambakan ne ka tin ya pi ka yong ko kon ya bat nga amen pindah pet kini ki argot kili pai biang sei bagi kita ki khat wengot ki sanran ki don ken kan de ka por kan of ya bangi yo utrai ngin pai biang shau trai ki manong trai ngan ya nyok bat me shisha argot ngin namla ban ya lang lam da nge de jung mut nganam la ban ya lang bat ublei la da ngam ya de jung mut lang bat ublei nge cha ne ka khtian ka ne ka si ka long sha ka jing ku ha ka jim ka jong fi bangin pet nuksa nu enok bangin pet nuksa na unowa hey bakini ki la ya lang bat ublei hey ka baka Bible ka obo Noah ulayay berublay wat aba ka taka pertay ka long ka pertay ka bam berublay Noah ulayay berublay but ay mga ba fi menta hakani ka sngi ka bangi don gi em haka gm hey baka ni ka pertay ka dap ka pop suda re hapdeng jong ka jing bam long bam hok jong ka ni pertay ay mga ba fi ngini ya berublay mangin don jing day berublay baka ngin long kum ka ni ka brio ka nong kanan ha baka lawan how Jesus Christ kala penrit yala dia ya fi angam la baniat hakani kasngi kani khtian kani nam ta jong pi ba fin penret yala de ba fin kmi show try bo ri try ai body pi nan kani kasngi bo ri try ban map lot ye taki pop ki jong pi ban site khoi lot ye taki pop ki jong pi da ka snam ka jong ban na kani kasngi pin ya din kat lem ba du try ngin le lang ne ka por ha ka jing duai ngin duai nam ta jong pi we pi we bo try na kani kasngi un pan shat body pi ba man kasngi pila ban shanya au try man kasngi pila ban ya lang bo try hey ba kani ka dok kana pina po hey bo mun sim jo try ni lam ya ka jim ka jong pi ngin duai ha ne po pa jing ba ban nom khoi ka teng ka joming wan khma ka jomin he por ting Jesus Christ no panim ji try ni ai ngo sha ko try Jesus ya ka jing pha ka Jesus nei ka jome shisha ko try ka Jesus nei ka jome ko try Jesus ko we ne pam jukut ko try ha ka gm ka jongi ko try Jesus bagi mat ka Jesus nei ka jome ko try man ka sngi ha ka gm ka jongi ko try Jesus hey ba ka Jesus nei ka jome ko try ka ithmai man ka step ko try hangi we pi we ko try Jesus ba try ni ai ngo dam tani ka tien ka jome ko try ba bon na preng jongi ko try Jesus ngim la ban ya din khat la bat me ma bun sing ngim ya dei jing mut bat me ko try bun sing ngi ya ka jing dong jo ka ni ka do ko try ni pendep ke e ba ka ni ka do ka kwa ngim kwa ko try ban pendep ke e bo mun sim jo me ko try ukraina ka jim ka jongi ba nga bangi ya ka jing shai bun sing ko try kum ya nyo ko try ha ka jing dom ha bing ya don je san lok ko try ba ki e jo ka ni ka perthai ko try ba try na ka ni ka sngi ka ni ka tien ko try ka kren nam ta ka jim ko jongi we pi we ko try ba shisha ko try ki dan sha ki ba thrang ki ba sliang ko try jisu re bun sing ki sha te sha khom ko try jisu try nga nyat ko try ka ni ka tien ka de nam ta jong ki ko try hey ba ko try jisu me khata me plai lot ya ka jim ka jong ki hey ba kila ban wan khamat ka jomi ko try kum ka ni ka nong kanan kala penret ko try jisu aba ka penret kala i ka buram ko jomi nga nyat aba ki penret ha me ko try nga nyat ko try jisu kini i ya ka buram ko jomi ko try ba om de ka jing la ka jong ki re de ka jing la ka jomi ko try ha po ka jim ka jong ki ko try de no men sim ko jomi ko try jisu ba mem la shan sha ha ka jim ka jingi we pi we ko try u ban ya lami ki ko try na ru ka de ka sngi ko try aba ki wan ha jan jomi ko try jisu ka ni ka sngi aba ki wan pla ko try ki ta ki pop ki jong ki ko try nga nyat me sai ko ki ko try da ka snam ka ko dor ka jomi ko try jisu ba nga nyat me pen thamai ki ko try ba na ru ka ni ka sngi ko try kin don me ko try ka jing slok bat me ko try kin ya ko try ha ka jing shai ko try kin ya ko try ha ka lenti ka jomi ko try ma ka tien ka jomi ka try ka kreni ka ta ko try aba ngi ong bo Jesus Christ u ye sa po ka jim ka jungi ni ban ya ko ma me ya ba try nga nyat men hi kai ngi ko try lim bo mun sim u jomi ba na do ka ni ka sngi ngin ya ko ma me ya ha ka jing kai ka jomi ko try ha ta ka jing long ka jomi ko try ha ka jing stream ka jomi ko try Jesus
wat langi ya shibun ko try hagare ka perthai ko try ka bam hok ko try hagare ka perthai ka bam re blay ko try ai bangin long ka jing ko khu ko try na ka ta ka kerteng ko jomi ko try jisu bangin ya ko try jisu hagare rakat ka jomi ko try haga presence ka jomi ko try jisu ngro mi ker khu ko try ingi we pi we ko try ka ni ka singi ko try but try nga duai ko try nam ta jingi we pi we try ka na pa ka jing phang ka jing stom ki ba kendo shibun haga jim ka jong ki to tip ikane ka we ba film long mar we utrai udon kat lambat fi uneu blay ubla kular bunum eno lendet no unyai sa bat fi hado ka bawai no jokani ka perthai to tip film long marway utrai un perchat bo fi utrai un pen yengi pina to jing thia pang ga jong phi haba fi nget ka khtir ka jong trai ka ong shung nget ke baro ke long ki bala how tau banget ba trai ma ong ka trai na ka khtin ka jomi ka jing het ka trai ka Jesus kemi ke bangin kermen ke jing tenjo ke bangin padi i trai ngin padi i rai trai ka jing het ka kren ka trai bangi i ka trai ki kamba ki jomi ka trai bangang nget ka trai ki nget ka kerteng ka jomi kini ka kamba ka jomi kini ka boram ka jomi ka trai ngang nget ka trai Jesus men pen yengi ki trai na jing thia pang ka jong ki ka trai baling ba ka jing snam ka jomi ka trai na pen bana ka jing pen khia ka ka singi ha teng Jesus Christ belong na pen jing amen ngai ngo shai trai bulong trai bu pha ha ka jim ka jongi ngi yoma ka jing pha ngi yoma ka jing snake ka jong trai man ka singi ha ka jim ka jongi yo ran na pen jong fi ka ni ka singi filang kwa ka jing duai ne fi kwa ka jing slok fila on phone ki jing number ba fi ya ki screen ki jong fi ni fila on kan do english ka ni ka office jong ka partner ngi dan ka ni ka jaka no ka singi ka ba ar hado ka singi sajan no ka por kha wi bi jim step hado ka por ri bi ji jan mit te tat or bi nga sham byang par wi singi ublai ka jing sok ublai ka jing command unor kalamat fi baro amen